Kablay pi ki parlok ki bajpej ya ki video ha ka ne ka channel utip lang channel. Parlok menta tungin sengap ya ka kerwa na umadia lalu ka ba ong kumne. Balay ngi ong ba ka politik kadai kata kadar tigim ne ka kam jaklia. Suangin poi sya ka jubab. Ngakwa ban pen-pena ne dikliar hang ne. Em ka politik kam dei kadar tigim. Nrei kadai ka jing sandur ka bawan na ublay hi. Haba kumta te balay pat ngikot ya ka politik kum kadar tigim tungin ya pej katu kat ni balai ka politik kalong ka bajak lia ka baningkong haba ubriu urung sya ka politik da ka jing tmu ban yo jing mentoi simet dei hang ta long ka jing stang ka jing jaklia ha ka politik ka baar haba ubriu yale politik da ka ba sampisa ya ki paj ba nong tebut dei hang ta ka politik kalong ka bajak lia ka balai haba ubriu ujob election upendon kambakla ya kabor na kabenta kajing mentoi simet dei hangta ka politik kadai kadar tigim kabasau hawa ubriu uyoi ba ka syuki ba usyong kum unong mikman kalong ka syuki bantau spa yalade bat ya kaying ka sem jong u dei hangta ka politik kalong ka bajak lia kabasan hawa unong mikmat utungkam tang ya ki ba kersyane u dei hangta ka politik kadai kadar tigim kabahan riu hawa unong mikmat u transfer kamno ya kito ki baterai kam sorkar tang nakadau bagi klaim kersiannya u dei hangta ka politik kadai kadar tigim kabahan yau hawa ya kamang pisa na benta kanu skim lada penlut ya ka 4% kumadai ban penlut nrei usim syalade katu kat ne persen dei hangta ka politik kadai kadar tigim kabapra hawa unong mikmat nalur ba ulalong UMLA ne minister uya kniki ne jing trejing ta bat kiri upaj ba dei hangta ka politik kadai kadar tigim ka ba khendai haba kita ki bangi khot politician kinang ban pen bit paj ba da kitin pen syok bit ne ki kular ki bakat ka beneng hi ne da ki kam isen a tang ban kringwood dei hangta ba ka politik kadai ka kam jaklia ka ba sipo haba unong syun ubak krau tam ukelalong uparlok ubajantam bat uparlok ubajantam ukelalong unong syun ubak krau tam kadau kadai tang nakabenta kajing thau jing mentoi simet dei hangta ka politik kadai kadar tigim ka bakat wei hawa unu politician ukloi ban kelanong rem bat ukloi ban bu syarut ya upaj ba na kadau ba usya thiet daki klur dei hangta ka politik kadai kadar tigim ka bakat ar kajing rengkang ding keper na kawai ka party sya kawai pat tang na kabenta kajing yo jing mentoi simet klaim da burom syu ya upaj ba penjob election ya u dei hangta ka politik kadai kadar tigim ka bakat lai haba ki politician kilong development orange syaba palat lani ki ba perkat banlong nong mikmat kadai bet tang ban wanra ya karoi kapar nrei ki ba klet no ya ki ba bun ba ki sya ki batar ya ka jaj benriu kani ka attitude ka penlong ya ka politik kadar tigim ka bakat sau haba ki politician kinut ban pha ya ki officer jengki banle kanu ka kam ka ba beai bat kimnut ban ai da ka jingtho dei hang ne ka politik kadai kadar tigim ka bakat san haba ki politician kisngotu ba kilong kisim bat upaj ba udai usyakri jongki dei hang ne keng ka politik kadai kadar tigim ka bakat nriu haba ki politician kile siliang kmat ne ka kia katarajur siliang bat kawei pat katarajur casting dei hang ne keng ka politik kadai kadar tigim ka bakat nyau haba ki politician ki wanra ka jing isi jaj benriu lane ki pen aiding ban isi ya kanu ka jaj benriu dei hang ta ka politik kadai ka kam jaklia ka bakat pra haba ki politician ki lumpisa na ki company he da ka jing temu ban penyar ya ka hima jongki bat lada kini ki company kile tamru kimnut angshu ya la ka sentur dei hangta ka politik kadai kadar tigim ka bakat khendai haba ki politician ki ong ya ka bali ka bayong bat ka bayong kadai ka bali dei hangta keng ka politik kadai kadar tigim ka ba arpho haba ki politician ki penkongu ne ki bat no halade ya kabor jong ki wei pat kibor baka sarkar kalathung na kabenta banwat jingtip ne kata ka investigation dei hangta ka politik ka kala ka kam jaklia ka baar phuwei
Syuk ke politik ke kelalong ke kamjaklia. Dei haba uwe uale election. Hakaba ialah de utip tikna ba umpoi syakathong. Nrei uale tangban pen pravot. Kenang ban penrem ya uwe pat. Uba usun klong sing klong melu. Bat nda kacing temu jong u ka urlong. Kalong commission accomplish. Kane kadai kadau ba politik is a dirty game. Haba kita ki kendiat kimat bala kedeu haneng. Kidei kinong rim jong ke politik. Nyem ngopla balai kimi kicing yaki pajba. Balai kejela ka hiar arsut. Wat lada kita ki politician ki juong kejela ka kiu. Kam syam la hiar arsut ru. Henry suwat wais jubor tang na sabar. Su lada kumni kalong kanong rim jong ke politik. Ubaduk unang duk ubariuspa unang riuspa. Lada kani kadai kanong rim ke politik. Ka korupsi kan par nadu ubah hakli hadu ubaridu wat ka sarkar ka basyong hakabor kan kthakli na kapor sya kapor ban sensyar ya kabit kabiang jong upaj ba kari pen biang siliang laj pat siliang de na kane kadau ka jela me khlia jongi ka don kam kerki ya ka cingkela ha ka politik ka jingkela ka baningkong hab ban kela ki jingmut jing perkhat ka baar hab ban kela ka accountability, ka responsibility, ba transparency, ka balai hab ban kela, da ka babu yala di ubakadu ne kibakadu tam ba kiwei kilong number 1, ka basau hab ban kela ka rukom snutu ba ka jela me khalia, kalong kum kaying jonga simet, kibanut banwan lute, banwan tamput, kibanut banwan lehe, hapo jela, de ban ajik senang da ka pateng ba, kenang ba kenomlin syu. Kum kaying tehap bantau internet ba yaka nang bakan long kum ka role model syaka pertei kiba page badyaro yaka kublai sibun ya pi ginong sngap parlok kane kadai kekruo na imadia lalu ban ada pisngo yahap ya kita kikentin pila ban share ya kane ke video bat like ya kane ke video wat klet lu ban subscribe ya kane ka channel na bentak we pat video bangin sapen mi kublai sibun